Kakun New Trip National Awakening Movement Khnam Kalabunma Bakaseng Kalashim Yakarai Bakan Kyrshan Yakatong Shimen Kakong Fenela Lindo Nonglait Kaban Ireng Haka Ilekshon Shiteng Samoi na Nongstoiñ constituency Habapun tip Shikilat Patai Kubor Lor Kane Karai U General Secretary Khnam Uba Bat Kupar Walang Ulaong Bakaseng Kalashim Yakatei Karai Kadei Hadin Bakong Fenela Kalapa Daka Jingtho Banpan Kyrshan Khnam Bat Kaseng Kabalai Kandu Lang Hakan Rutarik Mentau Benai Kalamunjur Ban Kyrshan Yakatei Kertong Badru bakan lay alap election na kabenta jongka bad ula kuntu ya borok Kyrshan ka Khnam na Nongstoiñ constituency makin ay ka Kyrshan ka Bapura ya ka kong Fenela hakani ka election Shiteng Samoi Khnang bakan yo ya ka Jingjam katba working president ka Khnam uba Adelbert nangrum ula ong bagadei tang ka kong Fenela ka ba ibet tam banmi bujuli ka jaka umai uping stone lingdo bad kan ay ka Jingshikri ka bapaka yu paiba bad ya ka judge menriu borok kawai te hadian ke jing klat no ke jong I ba hoping stone indo ma I belong unong mi khmat nang the bat hadian ba kalong theli no ka si the ngi ko ka party movement ngi lai persang ban yo ye te ki ban replace hang the po Nongstoiñ but namar ke jing lingkot no jong ka por hadian ba ka isi kala perbanai ka election ka long apoi tarik te ngi lai ya randian no dia kan kita rendin jungi tengim simla don show ban kajing temu ban penyang inu nang cina po Nongstoiñ te hapring jong kata kajing ya lenti hadian balapan banai ke result balapan banai ke ka election po Nongstoiñ ngilayo kawai ke city ke bala pha lingba jeng kong Fenela ling do Nonglait iba la temu ban yele kom ke independent candidate ti la pha sing ke party ba ngin ai ke jing Kyrshan lem na kam da jong I nam ta election hang che te namar ngi hakipo gi musyarong ila don ka unit hang che ka ba ngi fili ke candidate menyele election hang che ka Khnam te kumta hadian bang layo ka city ngi Ilekshon ka si ka handutrik ka Friday last Friday but ka jing ya thir ngi la kut ba hakani kenti ka menta nam ta election jong ka Nongstoiñ ngi la kular yai kong Fenela bangin ai ke jing Kyrshan ka ba long 100% na kaliang jong ka Khnam hadian bangila yo ya ka city ka ba ikerpat na kaliang jong I te kumta ngwan ni kwa ban pentip ba ka Khnam kan ai ya ka 100% support na kam tai kong Dr. Fenela lingdo Nonglait ibanyele nang che na ka Nongstoiñ menyele election pa Nongstoiñ na symbol jong umambati ha ka election ka malong akoi te kumta ni kerpat ya kinong Kyrshan baru jong Nongstoiñ ba kin island ya kata ka support ka balong 100% nang kamta jong I Khnam ila banyo ya ka jingjob ka badai ka jingjob jong gari ba ka jai benriu hi lingba jong kani ka briu ka bala ngam sibon ha ka jenang jing start bat ka bala ngam sibon ha ka jing sekri na kamta gari ba ka jai benriu ndrei kawi kalong ka jing dawa jong ka por bat ngim kwa bangin sip kabu ya ka serngeu jong mai mahoping Dengan dah kuat khantam kalong ba ngin sei ya kita ki nong bi khmat ki banlong ru ringkat ki nong Thawan bat ki banlong ru ta ka voice hapo ka dorbar Thawan jong ka state assembly mar kadi ka por mata kadi ka jing dawa khantam bang I mukul ulong persya ya ka bandri ujung ti khantam kalong sipang gayap ke im jo bandri di haro tanong rim ka bangilaya song ba dia tai ba dia thir ba ka sho ban sim ni karai ban I saudai ba ban mi bujuri na jaka jumai mahuping ndai Dr. Fenela Nonglait ya balabiang kata karenyot bat haborok ki banta bat ngi scam ru kanir kadai hadian ke bangilaya keren marhamat badi bat ngilaya buru ki jingkular apreng jumi bat Khnam ba lesi ndai manong lesi bangidon ru jing kermen ba impoi ka thong jing job mar kham tak kani jing dawa ka balong hapo ka jelam jong Dr. Mukul ringkat buat kini ki senrang jong Dr. Mukul persya ya kayap ke ibu jak meriu ingat skam bagi paiba hi kinum kentai ya ka bikin ai kini kala kumba Arsenal Shiteng bakin sei ya ka jing kala po west apo ka entire west bat kumju apo ka state ipo ko